ka shpautrik unaitung hajar pulai layo ban Plie Paidbah ya ka news channel batmai ka baai kerteng ka Nalari news ya ka ne ka channel layo ban Plie Paidbah ha ka office tray kam jongka ka badon ha umden ha rengkat ka jinga don lang jong ki riu Paidbah jong ka ne ka than ya ka ne ka news channel batmai la Plie Paidbah da iba Sylvanus Mallai ka ne ka news channel kan tray kam hapo ka YouTube Facebook page bat ka Instagram. Ha ka ne ka sngi, ha ba ay jingkren ha ka ne ka jingyalang balingkot, uba Sylvanus Mallai ula long kumukongsan, ula ay ki kentin kentu kenpam, ya ki nong tray jong ka ne ka channel. Bakin la ban ay ka jing syakri ka bapura, ya upat ba ha ka jing ay kubor lingba ka ne ka channel. Kum ka dak ka jing Plie ka ne ka YouTube channel, ka badi ka news channel ka jong pi, ka Nalari news. I very congratulate ya pi ki kun samla jong ka ni ka dong ka than ki balala bani yang lai jong ki chat ban seng ki kam ki jam ha ki benta ka bade bat ki ni ka jok jong ka social media ki ni ki sing pamenta te kum ka dak ka jing Plie ki ni ka channel te matangan Plie sis don ni ka ni ka ai jong ha ka ni ka sing ka jing yo Plie ka ni ka news channel Nalari news kalong ka ek ke Sultanat bani sngo ban bani ya ka jing tristom jong ki kun samla jong ka ni ka dong ka thain na ri khasi ka jongi tenga kitbok riang ya ka ni ka news channel jong pi ba kan long pye pet ban ai ka ji skri ka bahok yo pai pa bun balang khnang ba ka ka ba ki pai ba ki don ka ka jing sngo ban personal sha ki bor ki bahlor ba kila ban personal lang ba jong ki ni ki news channel ki jong pi ba kan tu kan phami pi iba Frey po jong kani news channel ban ai ka jiskri ka bahok ban ai ka jiskri ka bayran ti lang ya baro ko ani ka channel ka jong pi kan long ka bayaj bat ban kanang kiu ka tang mi ki sini ki ya ha ki ni ki por ki sini ki ban sawan kublish bon kublish jarang